ta ai man ai ku skim tang balong ba ade ban ko Kinong yalam ka FKJGP riboy henne kasi ke alej ban ai sobha da shibun barni udah bulat sya ka balang Presbyterian so berkam damlang kanang bakatay ka balang kanyo ban pendang kam yute do bilat hakabantay ya kayemani habaya day bakatay ka jingle ai sobha do bulat ki FKJGP Kitiman basan bat kirang ba balang jong ka sa kerbam dam plang kilapen pau ya jing songo ka bakrao ya kinong yalam ka FKJGP Kalba na kalian kinong ilam ke FKJGP ki bakken thob yu ba Louis Starling do President ke FKJGP haribhai bat kumjuru uba LD and Lingdo Vice President kilapen pau ya jingkemen namar kum kinong ilam seng kla yo banet a jingerap ya jingdan kam hapo katay ka balang bat kam bakatay ka balang kadang dan hapdeng ke jingtmu batay ya katay ka yemane hakane sngi ka badai ka artrik jong no bunai November jong ne snam arjar arpuai kum kabalang yang hakane ke janmit ban penpaw ke jeng sungungo ke bakrau nengkong yo blei nong bu nong thau o bala juyalam ningi na kapor sa kapor ha kajing yait lenti jungi kum kabalang rengkat bagi jikit ke bakhia na bantang ka kam bantai ke ne ka ying mane ke bangidon ha kabor ka barit bar ke jingla ka barit ngilai persang ka labun bun snam te kene ke ying mane jungi ladang bakla kala don kumba khalai snam tam ei ndet so itu te ngi aingu yo blei bo pen pau ki jinor kat lem na ka banta ki jing tre jungi kene ka kam ha ka ba ula sei lagi jong ki sakri ban no senyang ban ai ka ti jong ki jing rap na ka por sa ka por bat khamtam ha kene ka janmit ngi yo i mar khmat ya ka mati bodon burom jong phi ka seng FKJGP jong ka district ka jongi rengkat presiden bat vice president jong ka central budi belai don lang ha kene ka janmit ban wan ai sngongo ai sngolam yangi kum kabalang ya kene ka semen ka ba phra phobek ni penpaw ke sngongo ka ba khrau kata na mata ka jingla kloi jong phi banok senyang kum ka seng ka bakit ka baba ya ka bah kamiat jong kari jong ka dong kari ba gejai benriu ke jongi te ngi kermen skam ba blei utrai ka kam unang yalam unang betin lenti ya phi kum ka seng ka ba pengor na ka mata ka jing bit jing biang ka jing bha jong ka than ka jongi ha ka ba phinang ya saprang na ka por sa ka por to blei ke jing suk un karkhu ya phi baro kum kinang yalam jong ka seng na ka benta ka ne ka jing ya no senyang ka jong phi rengkat bat ngi kum ka balang te kum ka balang ngim don ei ban ai phi ha ka ne ka janmit hanrei ka bangidon kalong to blei ke jing suk unang karkhu unang yarap unang yalam ya phi na ka por sa ka por ha ka phinang la ban yaj bat kanjo sa prang lamba ki kam ki ba phi don nang ne sakmat na po ka western zone ba sentar doloi din ba nakaliang jong i la persang ban bu ban karpat nga tengah nakaliang jongang ong long bala toilan bat hadin kata nakaliang jong kabalang kilapha ya kawai ka city karpat nak benta ban yarap ikit simen hapo kabalang sokabam dengplang ti hadin bangila yo pedang ya ka city bat aku juga por nakaliang jong kitemen basan kilawan kendu nga haging bat hadin ba lawan kendu ngaru da kajing so kulit mensim kum nang yalam dei nginam la ka e ka ba kat kajing kwa ka jong phi dei kat la kat yai kniat nsoi ka ba nakaleng jungi ka seng ni persang ban kner ti jong ni sapo ka balang de de namar kata ngi won ra kini ki jing ai ki jongi nakaleng jong phi kum ba philai karpat bat ha ka ju ka por nakaleng jong vice president hadin bangang la yo ya kai thi ka ba nakaleng jong phi ka balang tila persang ban ai ki karpat sengi bar ngalap ni te hadin bangalap ni nakaleng jong vice president ong bato ya kane ka dei kam ka babah te ngin persang ban yarap nakaleng jong nga bat jong phi kum ka seng ngin IT sa ka balang namar ba ka dei kam ka babah namta ka babah ngin persang ban le no snyang ha ba knya tai kanya ka yeng mani ha le snong jong phi na ka man sim ka ba kluj ka ba ka ban ngai penbet juga lui malah dalam kumno ru ngin hap ban yarap kat kum kabor ka jongi bangidon himdai gibri ka badan em hadu kata nei benino bentalang bedan bentalang ha kan ka sngi paknya tai kan yeng mani na song kolong we ni badan bok tampak kan boyo bedan bentalang kan ya kebenta andai ka jingsa jingkan mau sirta ha ka jingem ka jonga namar ba kajing pan kajang pi kadai pemban kajing keman kajang namar ba ngirap yang nulu kam kam tam abadi peyang mani tena kaliang ka sang ngim di song klik ti
kibun kiba kijakang ya saudong kami kalian ngalap dong ipi kum kasang he kat badan kabor nya kener lagi kiti nyarap syaki beri badan kam kilong yeng badan kam mat kener kedai kawai pat kaba kajing nyarap kajongi kaba pelatam bang iyo ban ai ipi nganget pensiam ikini kajing ai kajongi ibarat ngimla ban ai kat kum kajing kwa nei tang ni kini i prapu back siman kin ai ipi kum pujon ta dan bok ba yang kan yang mana jauh pi, mak dak lagi nong sang pi, mak kam tam hi tuan san kin bu engi, hak jing duai, bang inum ngap, hai kino, ki jing sa pen choi, hap reng kalenti ya banyak kon namanta kari bakajat ban